Man kata ka jingïa ïong kata ka bru, man kata ka dong mo te. Kata ka dong mo. Kata wan ki hospital, wan ki dong. Kata dong mo wan ki hospital. Government hospital. Please, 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 ma. Kane ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Pynche Bareh ryngkat bad i khyllung ki la khlad noh ha ka 4 tarik u Jylliew 2025. Bad ki dei kiba shong ba sah ha Jalaphet ha ka district East Jaintia Hills. Kiba ha ïing jong i Kong Pynche ki la kynnoh ba ha ka step jong ka 4 tarik u Jylliew ki doktor ki la bthah i Kong Pynche ba im dei ban bam jingbam ei ei namar ba yn puid noh ïa i ha ka por 2 baje mynsngi. Hynrei haba ka kmie jong i Kong Pynche ka la leit kren ïa ki nurse, ka la kynnoh ba ki la shah hala bad shah kynhied bad la shah beh noh ha ki ruh. La ïathuh ba ha ka por janmiet i Kong Pynche i la tlot bha bad ki nurse ki la pyntip ba yn ym puid shuh ïa i. Hynrei i Kong Pynche namar ka jingtlot bad ka jingshitom i la khlad noh bad la ïakhun i ba i la pun ha kpoh ha ka por 9:30 mynmiet. Namar kane ka jingjia kaba sngewsih, kiba ha ïing ba ha sem ki la byrngem ba kim treh ban rah ïa kane ka met ïap katba ka hospital kam pat ai jingpynshai halor kane ka jingjia. Wa khlad ka khon ka san, khon ka payu he o. Ka iwa liboh ïa ka shini, na liang ka yung i liboh ïa ka shini, phah ka doktor i nitai na Sutnga liboh ïa ka shini, dei chitai ei kut ko i. Poi chitai ïa u sumar ko phi ne. Ïa u pynkha ko ïa u sumar. Te i ar ïa pynkha te la chitai direct u sumar ko na ong ko. Te mynta poi shini, la don nin poi ko shini. Te dang u poi ko shini te ek scanning ko, te examine ko, scanning ko kumtu, te ong ko te to, mynstep u sumar ka. Dang mynstep u sumar ka, ka por 10 baje u sumar ka ne. Te phone i khynnah wa ïang iwa ap ka, dep te ong ki hap ïa poi ko shini. Te dang mynstep u sumar ka ne, te i te beh por i nong la shnong. Beh por la shnong te poi khyndai shiteng shini. Te chi wai ki, 10 da tam wai ki, 10:15, 10:20 minit wai ki. Te phi ai direct. Te mynta poi hini te ong i, mai ar poi em rah ko pam, na te ong ko oho ar poi em ne. Te chong chi chong beit kumtu ïang, chi ïang beit kumtu nong. Te hato dap 11 baje te ïoh em dei u rah ki ka te la te li clear. La ko ha wi sister ong, sister le, ym pu rah phi ka mo katno je sumar phi ka ne. Te ong ki to dang pait chibiat. Lai ha wi sister, sister ïa leh ym pu hau bam ko mo ne. Te to ym pu hau bam ko to dang sumar ka ne ong ko. Te dong o, te mynta dong o, te chong o nong, chong o ka, mynta chong o ka te ïa parom i te ar em hi mynta ko se te chait beit ko. Te bam kwai te bam jingbam hi ko. Te ong o ei jai ka ne. Te ïoh ym rah dei ka te nong, ong o ei jai ka ne, te ong ym hau bam ne, te ong o in li kylli o. Te lada hau bam bo, te ïoh bam, lada ym hoi, te ïoh dam ne. Te lai te kylli o. O sister, ke Pynche Bareh. Nang sumar phi ka mo kamno ne. Te lada sumar phi ka ïoh bam ko ne se, te ong ki. Nang sumar ka ym pu hau bam ko tang um hau dih ko ne. Te dong o te ong o do ar pu hau dih ba tang ka um te dam chwa ne. Te hadien chi 12 shiteng te lai biang mo. Lai biang ong o. Sister le man la ka tem rah dei phi ka ar sumar phi ka mo, lada ym sumar phi ka le u tip sap. Te lada sumar phi ka le u tip sap ne. Ym tip o ne. Te dei hitai lai ha wi le. Te dei hitai, ym tip i, ym tip i ne ong i. Te mynta lai o te thuh tri o te chem man ong te chem register dep te ong o pait ma hitu kamno thoh doktor ne. Te pait ki te ong ki, o ym em thoh doktor ne u sumar ka ne. Te ong o hawa ym em thoh doktor tu sumar ka ne. Le ong phi sumar ka ne. Te le ym ei bam phi ka la don ne te le pynchiat phi ka kamtai ne bha ka bru da thngan bha ka katte ka por la 12 shiteng kumtu. Te ym pher hi te dei, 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 dei ei bam ka ne ong ki mo. Te dei ei bam ka, te ong bam ko, ong dih um ko ne. Te ei ja ei jhur ka kumtu ong, ei bam ka waroh jait bam. Te bam ko 1 baje bam ja ko. Te mynta dep bam ko le chait khlaiñ beit ko. Mynta chait mynta khlaiñ ko te i te liwan i nong jar ka yung. Te ong i pynmih i te liwan i 2 baje. Te u krum i u sah shini shibun. Te ar em kam dam hi u sah ka shibun ne. Te mynta liwan i te ka dep ja ko te thiah i ko, khai thiah ko te mih lait i ko. Te ar lei sien mih lait ko kumte. Te kite wa ïang te ong ko. doktor, nurse. Te mim mi lait ko kam nung ne se. Te ong ki to ym pher, ym pher ne. Te hadap so sen lai mi lait ko, dep te theh snam ko. Myndu theh snam ko, te thoh doktor ko te ko ïang nong. Te myndu thoh doktor ko, dep te klam ko ïa i nurse, te pana chrai ka nurse ka. Chrai mai tim ka nurse ka mo. Myndu tim ko kam tu te i te snam kjut ka te arnot ka nong jubab ïa ka doktor ïa ka nurse. Te me ïoh isa te man chesen da em i ba kjut hini. Te ha te mi snam ko katne wa ïang wa tip tip katno wa je mi snam ko chesan chiteng pon ru je kam te hi jan. Te hi te te tim te mai ka nurse ka nong. Te le thoh u doktor. De le be rong u te no doktor. Te le thoh un te le thoh u te doktor. Myndu chem ko te doktor. Te pyndur ko pait pyndur ko ïu nong. Te ha ïu um hoi de ko dep te ong sain kot te di ra ka chibit ne te ïa em kam kam tu te i hi ke wala yung nong. Te lada ym ïoh hi i khubor wa miat, lada ym ïoh hi i khubor wa chia, lada ym klam khoi i ke i te man i ke dok met kule arai ka. Te ni shiteng ïong kane ka miet, kat wan dap jingsngewsih wow tip ïa kane ka khubor. Man ka leh ka khubor ko wa miu pdiang. Neibhah na ka por sha ka por kane ka MCH hospital ko em ni Panaliar. Man ko wa da bun ki mynsiem ki wa khlad, um toh sap khlad. Te ka jingchem ïong i ne ka sngi wa kine ki wa ha ïung, ka jingïoh ko lang i ne ka ïung. Ka jingpor leh ka jingwan lang KSU Jaintia Hills Unit. Kamjooh leh i JSU Seiñbei, em lang shyrkhei ha kane ka khyllipmat wow phah ka message sha ka government, wa toh wa lada jia wa ka government kum ïa ki u sumar ïa ki wan ki patient wow pdiang ki ha kane hospital, i phah ka message phi sngewbha ham pdiang ki. Neibhah man ko ka jingsngewsih ar tylli ki mynsiem ruh i. Ruh ni da ka jingkheiñ sting ïong phi. Kam wa di sñiaw ni family ïong ki wa toh wa naduh nin ong i ham bang ka jingtlot ïong ni man bei haduh khlad ko. Te ko wa ar ka jingsñiaw i na liang kini ki staff ki nurse wa em ni hapoh hospital man hai shabar kong klam. Na liang JSU appeal ïa phi wa lada phim sñiaw phi kwah kreh u chakri hok ïa ki paidbah. Sñiawbha resign kreh phi dang bun kwah kreh. Kini ka message wan ko clear ruh i ïa phi. Neibhah da ïoh phi ka pyrthai ani bun ki nurse ku chong yung, bun ki doctor ku chong yung, bun ki kwah kreh experience. Te man kani man ko clear message number 1 na liang ïong i JSU phah ka message sha government of Meghalaya. Lada ym ïoh phi u sumar de u biang por ïa ki patient sñiawbha. Ham pdiang patient de ni khmat i khlad ki ha yung lane khlad ki sha kiwi hospital. Ym toh de u khlad ki khlem sumar ha kani hospital. Ni liang JSU kata ni ka message phah. Te na ka liang jong ngi ka Khasi Students Union mynne ba ngi la ïoh ka jingpyntip na ki dkhot, ïoh phone ba la don ka jingjia ba sngewsih ha kane ka hospital. Ba don iwei i longkmie ba armet. Naduh mynnin la poi hangne ha ka hospital. Hynrei haduh mynta haduh ba in da khlad khlem don ka jingsumar kaba biang, khlem don kano kano ka jingpeit bniah na ka liang kane ka hospital ïa i. Tad haduh ba in da khlad bad i khuh na poh khpoh. Bad kane ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang na ka liang jong ngi kum ka seng. Bad na ka liang baroh hi kiba ïohi kine ki khubor nga tharai phim lah hi ruh ban pdiang. Te bad ngi la ïakren bad doktor mynne. Kaei kaba ngi ïakren ka dei kaei kaei kaba sngewthuh mula ban ïohsngew. Na ka kyntien jong doktor u ong ba man ka por ki briew kiba wan hangne ki la ïap. Kumno ki la ïap nangne ka hospital? Kam dei mo ka jaka sumar kane. Kumno u doktor u ong ba ki bun ki briew ki wan sumar hangne ki leit phah sha ïing ki la ïap. Kata ka dei kyntien kaba na liang jong ngi ka seng da lei lei ngim lah ban pdiang ba ki briew kin poi hospital kin la ïap. Ki wan ha hospital ki dei ban ïoh ka jingsumar kaba bha kaba biang. Um dei ba kin la ïap. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi dawa na ka sorkar ba kan shim khia ïa kane kaei kaei kane ka jingjia baroh. Ka dei ban shim khia ïa kane ka jingkhlad jong kane ka longkmie. Bad ïa kito ki nongtrei, ïa ki staff, ïa ki nurse, ki doktor kiba don on duty ha kato ka por ba khlad nurse. Ki dei ban tohkit, ki dei ban pynshitom ïa ki ba balei kim shim khia. Haba ki wan ki patient hapoh hospital ki dei ban peit, hynrei kumba ïathuh na ki bahaïing jong ito i longkmie ba khlad. Ki leit ha kawei ka nurse ruh ki shah tim ki shah tla, leit ha kawei ka nurse ruh ki shah tim ki shah tla. Kaei kum kata? Khlei, balei khlem hikai mo ïa ki ka hospital, ïa ka hospitality, ïa ka burom akor? Lada ngim lah ban ïa burom ïa akor para ma ngi, ïano pat ngin burom ngin akor? Ngin ïa burom. Ngin na ka liang jong ngi ka seng, kane ka jingjia kaba jia mynta ka sngi, ngin ïai bud dien bad ngin ïai phah tohkit ïa ka sorkar ba kane baroh ka dei ka jingleh jong kine ki nongtrei hangne, ki nongtrei kiba thung na ka sorkar, bad ka sorkar ka dei ban shim khlieh hoi mynne, U doktor uba don hangne u la phone ïa ka medical officer, hynrei ka ong ba namar ba ka naduh na Shangpung ka ong ba kam ïoh flight mo. Ngi tip Shangpung hangne ym don ka flight, haba shong da ka kali. Te kam lah ban wan tang naduh na Shangpung ha Jowai. U surok uba bha na Shangpung ha Jowai ym dei ruh ba sniew. Kam lah ban wan, ngi la ap naduh mynne. Te ngi na ka liang jong ngi, ngi pynrem jur ïa kane ka hospital, ngi pynrem jur ïa ka jingleh jong kane ka doktor bad ki staff ne. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngin ïai bud dien bad ngin ïai tohkit ba balei naduh kane kam dei ka sien ba nyngkong, la bun ki mynsiem kiba khlad hangne bad naduh lashai ka sngi ba ngim dei shuh ban ïohsngew ba kiba mih nangne ka hospital ki dei kiba la ïap. Kiba mih nangne ka hospital ki dei kiba shait kiba khlaiñ, kim dei kiba la ïap. Tang kata na liang jong ngi ka seng bad ngin sa bud dien ïa kane ka jingïap bad katba ka sorkar kam lah ban ai ïa ka jubab balei ine i longkmie i khlad bad i khyllung hapoh kpoh, ngi na liang jong ngi ka seng ngim hun.